Kublayi ki viewers ki perlo ki perdo ki prasnam. Sa sisin pat leng bakan ka video nga khot nga wer pat nga priang sejauh hai pi kham tam ya kita ki kun samla puli jong ka jela ki samla puli ki perdo ki prasnam. Kum baka ketin ka ong pilong ka lawai jong ka imlang ka salang pilong ka lawai jong ka jait penriu. Pat nga kren hang ni. Kemuwei na kita ki samla ki beron jikit kli nam ta ka ni ka imlang ka salang. Ta ka mensim ke basiau kia nam ta ka lawai ke jong pi. But dang hakini ki kenta ngayuk ban pediang ya ka wei ka phone call ya ka wei ka message ke ba pensengau bat ke ba yatu ba share hanga ya kita ki problems lani kita ki jing ke ba kia kendu kom I wei na ki samla pule jong ka ni ka jela hang ne pok ka rikasi ke ba ye ke jongi. But pila ban mudur ikena ibawan haka list top 10 ikna ibayo prapo percentage haka degree lani haka taka graduate result jongki menta indukno ya kalat kalenti pe inlet ban pule lani ban let ban pendep ya kata post graduate lani kata master degree ki jongi hatu phila ban mudur ya kapakum kata mentua EU kita ki university kan mentua EU kita ki college ki bangidon hang ne pok ke jela ke jongi datang ngim yo ban long try datang ngim yo ban kam try ya kita bro. Pat kai kata ka jing khanglat napata ini samla ibalawan sakmat ha ka jing pule ka jong I kadawi kalong ka jing ya kendu jing ha ka let kawan ka jing ya kendu jing ha kata ka pilot by one ka jong ki bat napata ban yale ban let ya kun ya taka entrance exam jong ka CEUT ka ba ka sarkar India ka lapan baik bat ka sarkar Meghalaya klaim da bishar benia klaim da baik benia klaim da le research bin pa bin biang pa biang nak benta ka bit ka biang jogi samla puli jogi jela kila supriang ya kata hatu ka sarkar jela kam don bor ban pet ban bishar ya kata bat ini samla kat kum gejing share ka jong I kalong ba ini le ya kata ka CEUT ka entrance exam ban yo ban pule haki college dan haki university ihap ban le ya khun ya kata ka entrance exam shadu shaki wei pat ki state jong dari India ikane kadai ka wei jing khanglat I bat menta ila duk kalat kelenti ban lek pule pat ka jing keli jong hang ni kalong mano ban bakli bat mano ban kit kli ya kani ka sarkar MDA balai pin supriang klumar ya kani klaim da bishar benia ha ka jing pet bat ka jing I jong I kalong ba kani kadai tang ka wei na ki but ban kamai pisah leng ba ki kor ki bor internet na ki samla pule jong ka jela hang ni pok kari India menta ngidone kani hu ngidone ki university ba pero hang ni pok ka jela balai ki samla pule ki hap bandang jenjar ban ki hap bandang liwat ka pule saki wei pat kan mentoi yu kata ka university ke pangidon hang ni pok ke jela ka jongi lada ki samla ki bawan sakmat ki samla ki bakot ka bor ban pule ki duk ya kalat kelenti ban let pule tang na kata ka dau jong ka CEUT spoil ka future spoil ka career jong ki kun samla jong ka jela ka jongi minister in charge lani education minister hang ni pok ke jela kai udon ban le bat kai ke senjam kapa phi le nang ni sakmat bat kai ke solution kapa phin wanra nam takin ki samla pule ki bla duk kalat kelenti makin let ban tangi ke jing pule ke joki leng ba kan ka CEUT bat ngalap orang ne bakan mentoi yu kata ka yeng ke sem ke bangidon kan mentoi yu kata ka kamera syat ja jongi kan mentoi yu kata ka kamera bam ja jongi lata ngim yo ban bam ngim yo ban syat ngim yo ban thia ban dam hanta ti kalong kum ju mentoi yu ketika nihu lani ka North Eastern Hill University kabadon hang ne pok jela ka jongi lada kamdei ka opportunity lada kamdei ka lenti lani ka kabuksiar ka kaburupa nam ta ki samla jong ni ka jat penri umdei nam ta ki samla jong ni ka jela ka bi je ka jongi lada ka nihu ka dei penban ka slem jaka pule ka slem ai jinghikai nam ta ki weipat ki jat penriu nam ta ki weipat ki nong song snong na ki weipat ki jela bat ki samla nang ni nepok ke jela ka jongi hak ban syak kenjat lani hak ban syak be saki wei pat ki jela ban liwat saki wei pat ki university hatu phim perkhat menta kin siu bayi ka pilot ka baywan ka jongki ka songsuk ka songsingan ka jongki hatu ka safety ka jongki bat nu bom komen lada yo kalat ban pule hala ka jong ka jela handai menta lemba ka CEUT ki samla pule jong ka jela ki don hap deng ka jing artin ba syai kin sajid bat syai ke university ke bakin sasya bu iki ti kani kalawan rajing hadu kata-kata na mata ki khud samla jong ke celah
Bat ngap pedam jur ya ke jinglong bom lerkam jong ke sorkar MDA. Ya ke jing bom lerkam jong education minister. Lah ke jing menjur ya ke ni ke CEUT ban penteri kam hang ne pok ke jela ke jongi. Klem da bisal benia. Klem da bisal sani ba. La ka ketaan em ni ki kun samla jong ke jela. Bat ngap pedam juru ya pi kam ki kemi ki pa. Jong ki kena school lan ni jong ki student hang ne pok ke jela. Dai ma pi ki ba spoil ya ka future jong ki kun ki ti ki jong pi. Pat balik orang ba dai ma pi ki ba spoil ki future jong ki kun ki ti ki jong pi. Pi kwat ban pak school ki kun tang ba pi di tak dor pat ya kalau we jong ki kun. Ta kum no pat kata ka jing di tak dor jong pi kalau we jong ki kun ko long ba. Pijit nong tawan, pijit MLA, MDC, pijit minister ta kita ki lun dat mau ki bom tip ya ke benang kendang. Ki bolong ana. Ki bom tip kai kata ka CEUT tu. Kai kata ka jing pule jong ki kun sama jong ka jala ka jong hiru. Tekat nu kalong ke jing leran, kadu kalong jing du jing kermen, nam tak kalawai joki kun ti jong pi. Nang ni sakmat, ki bayu ibat ki bapak ni ka video. Pila dai ban singau leran, bapin mi na pelau yang lejong, bapin let ban attend sekinu ki meeting joki political parties, jong kinu ki candidate ki jong pi. Pi ban singau leran nya le dia. Bat pi la bu jit geli ni em ya kita ki candidate seki nong mi khmat ki jong pi. Ba pila le ayu nam tak kalawai jong ki kun ki ti ki jong ni. Ram jur, ya kan ki jinglong ana, ya ki jinglong jakle, ki jinglong kale. Jongi kem ki pat ba no sinong. Jongi kem ki kini ki pa. Kaba ni penlut da ki phau hajar, ni penlut da ki phau lak. Ban ai jing nang jing start. Ban pha school ki kun ki ti ki jongi. Hanrei ni long kale pat ni long jakle pat ni di ta dor pat ya kalawai jongi kun ki ti jongi leng ba ki te ki candidate leng ba ki te ki nomi khmat ki lun dat mau ki jongi ki bom tip ya ka benang khendau ki bom tip kamut ayu kata ka jing pule kamut ayu kata ka university kamut ayu kata ka CEUT. Ban kim la hiru ban warak ke solution dan kim la hiru ban plat leti namta kalawai jong ki kun ki ti jonga ki jong pi. Te leng pa ka video ngaken tujur hang ne. Ya ke education department jong jela, ya education minister. Ba siao ba wat nom penjot ya kalawai jong ki kun samla jong jela. Siapa wat penjot ya kalawai jong ki samla pule jong jela ki jongi. Ki bahap hapo ka postgraduate bat ki bahap menta hapo kita ki undergraduate dan ni kita ki pedang hap ban pule degree menta ki don hap deng ke jing lengok lengan ki don hap deng ke jing siir na peta kalawai ke jongki sai ki sajet ban pule bat kan ni lawan ra jing hadu kata-kata kalalong mentally stress na peta joki te lempa kan ka video ngakot ngawer pi ki prado ki prasnam ki long kbi ki long pa ki kun samla kham tam kita ki kun samla jong jela ki kun samla jong jat berriu ka khtin ka ong phidai ka lawai jong ki imlang ka salang phidai ka lawai jong jat berriu mi sekma penon kam hok ya kata ka ikhtiar ka bor ka bengidon la phim long satisfy ya kan ka CEUT balai phim kran bat balai phim mi sekma khtin ka ong ka sur jong pat ba ka ka sur jong blai kham tam hang ni hepo ka ri sin sar pat ba siam bat penon kam hok ya kata ka ikhtiar ka bengidon bat ngidai ban long ki ba kloi ban mi sekma ban dawa nam ta ka hok ka jongi ban dawa nam ta ka future ke jong ni te leng ba kan ka video sa si simpat ngakot ngawer pi bag ngakwa bagi ni ki kun samla ki ba siam jing bat ki ba kedu jing ba yede berkali ka CEUT dan pikwa ban thau perthai dan pikwa ban wat ka solution dongin ya trilang dongin ya teli bat dongin ya mik khmat ban sabuk ya ka we ka link hang ne po ka description bat ki ba kwa ban join ha kata ka link dan pikwa ban don ha kata ka WhatsApp group tungin ya don lang bat tungin ya discourse tungin ya tai sani bahaya de ya habaya de bat kan ya bat ka ai pat ka senjam ka pangi de ban le nang ni sekmat khnang ba wanra ya kata ka lawai jong kan ribet ke jat ben riu kalawai jong ka jela kalawai jong kun samla te khublai sibun ngin second dupat